Kane ka dei ka jingkren ka jong u Governor jong ka Meghalaya, u Satya Pal Malik. U Governor ha ka jingkren ka jong u, u la ong ba ka ri ka la nang ïaid sha ka jingduh lane kata ka jingjot. Ha kaba u la kren ba ym don shuh kiba kren shaphang ka ïoh kam ïoh jam ne ka jingkyrduh kam kyrduh jam ha ka ri. Nangta ka jingkiew dor ki mar ki mata ka la wanrah ki bun ki jingeh ïa ka ri. Bad kumjuh ruh kata ka education lane ka pule ka puthi ne ka jingnang ka jingstad ka la nang her dor. U Governor u la buh ruh ka jingkyrpad sha ki briew jong ka ri, ha kaba u la ong ba ngin ym ïadei than ban ïakhih na ka bynta ki mat kiba ym da donkam, hynrei ngi dei ban rah lane ban ïakhih na ka bynta ki mat kiba wanrah ïa ka kam ka jam, kaban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Khublei shibun.